Ipasor hibayalam ya gani kajing skri kajongi yau belai kiwai pat ki pasor jong ke presbytery pat kumju ya ki pasor ki ba ngilayawan rengkat kinong syarai jong ki balang ki ba pher ki ba don hapo jong kani ke presbytery pat kumju nawai ladadan ngamla klem depan pau kajing siungu ka ba krau Yau belai, ubalai alam yang usyakri ubarit ujongu, na kawai pat kari syakane kari kajong pi, kadai kajing alam, kajing bu bet kajing bu renti kajong belai, kabangala banwan hakane kesin kaban nengkong ha kini kitan bat kijaka kijong pi, kapendap yang ada kajing kemen kabakrau. Banyo ya pi adan katne kum ka presbytery kum ta ngawan ra ya kejingai kublai nakabalang ka bangangadon naka presbytery ka bangangadon ban naga sinat ka bangangadon ya pi upat lang jong blai haga kerteng ka batyang tam ka jong utrai bat unang penem jongi ujis kres ngaduai bau belai unang yalam yapi, bat unang yaker ku yapi, bapilang roy, bapilang san, ha kajing syakri kajong pi, ya ublay. Ngamla ro klem depan pau, kajing siungu kabakar pang, ya kabalang gandai hang ne, kabala boy kan mau, ya kum yanga usyakri obarit, ban ai kani kabenta kabakrau, ban psa. Babanai ke kubor hapdeng jong pi nagaktin ka jong ublay agani kano pai jong kani kesngi ngan kren hagilai tali gijakten agaktin penar agaktin war batkum juru agaktin kasih barachwa jong kata akwa ban penyatu katu katne syapang jonga Trasnong kecongnya totiwa upiang ngar yaba kikun kihun laba kiterma kami genta tangkalok kami hakin ar takram kampus store tiga balang laterki ke distrik laterki kaba ti presbytery sutunga jong ke KJP sinak mingi ngalatray haga kam kumupasa nadu snam ar hajar sao kabamot kadang duna ar huway snam kajing tray jonga haga ministry kajong ublay baraga jugo por ngapet ru ya gaway ke school halaterki mga donna school na do Monday, na do Friday, but Saturday, but Sunday, nga tray pat, yagi kam, jong kabalang. Para bangebi tangkata siya pang jonga, palat ya kataru pimdon kam hibantip, but what ilok jonga ru undatip palat ya kata. Kabanta nagaktin ka jong Blake ng mga slam. Kabangala pensyong nong rim kalau naga kitab kajong Hosea kalau nong kabapra kadekhat kabakat naga kitab kajong Hosea kalau nong kabapra kadekhat kabakat kabaong kumne langat ho hau ya ka ain jonga hagi shipeu hajar ki hukum yaki lanyo kum ka bakla. Agak in English kyong, I have written to him the great things of my law, but they were counted as strange thing. Ngalatho hau, langatho hau, yagi ki bakrau, hagi shipeu hajar ki hukum, panban yaki lanyo kum ki bakla. Ublay unkurku
ya ke jing puli bat ke jing yok sngau ke jong ya ke tin ke jongu tong ini pendam hage jing duai atrai ubau blai ujongi ubah habneng hage ni kapor ablai mio iyo syukri ubarit ujong ma ubayeng nagani ke jaka kabak kentang ubadan ke benta kabak krau ablai ban ai yagi kubor lembaga tin ke jong ma kumta try to kren hapdeng jongi ayu meman ban kren meo ia blai yo syakri ujong ma kijing pengkrek kijong ki baduna ulong ubathali bat ubasuda andreng dudua ya blai ya kijing penslek ke jong ma ai bagi tin ke sentur kijong kin long kum ki umjar bneng ki ba melat kerku ablai manuan hap hagi do nod ki jonge syash kor ki jing duai ki jonge nabari ki ningi pan haga kerteng ki jong jisu bana nasrat amen para bangai hagi ni gisni ki ba menta ki dan shibun ki ba siu thu bakla ya ke jing hikai jong kaktin ke jong blai dangshan ngarang ken mau ba kalong kerukom ke jonga habagi kun jonga ki wan na ki school penpau lane ki Sunday school ngaju keli ki kai ke ba pio lane syapang ke ai ke ba ki hikai ya pi hakane ke si ba wei kun jonga badang rit wan baruang pa menta kesini ki hikai yangi kumno blai uthau yau adam bat kaim wah panadin sitia wartia unang ta hagawai kesini ngayo i bau tia baru jauh ki umat mga keliu kun jayu wong pangapang kesadam lesi ublei untau ke im yang pa ngalajan yolok buang para bangai hagani kano pai jong kani ke sengiru ngan sim ya kani ke benta ban kren syapang kani ke Bible ke bang ngidon kani ke benta nagaktin ke jong blai kaya thu yangi syapang ke jinglong jingman jong ka wei na ki jak ben riu Israel ka jak ben riu Ephraim lane Ephraim kani ke dai ke complain ke jong blai Persya ya kani ke jak ben riu Israel ke Ephraim hagani ke benta ka bangala puli ngayo i ya ke jing bahas bun ka jong utrai ubau blai ujong abat ujong pi habau yo i ba kilai lai yai lat nakamon ka jong uwan ban kren ban pasiau ban kren haki umdai kumuwei pat ki blai ki ba shong haka khet ka jong ki ban supet ya ke ai ke ba ubriu hagane ke perthai ule hoi uni ublei jonga jong piru ula ban shong hagi tagi nyau teli ki benang jengai nanga nompi bat unom le bom suit nyau yang abat dia pi henreyam kamlong kumta uni ublei jonga bat jong pi ulong blai ubadap daga jenge bat upet kmi ya man laga si man laga ganta man laga minute man laga second yang abat dia pi ki ai ki ba ngi le wei pa wei nanga bat na pi upet yang bat dia pi kamdan ka wei ru ka sim ka bahap klem ka jingtip ka jongu kai ke bari tam ke jonga bat jong pi wat ya usnyu hau kli jongiru utip bagi don kata keli
uta udai ublay jonga bat jongpi upet bat habangi yai laj habangi le bakla uwan ban sneng yangi bannya peninya yangi bannya thai lem bat ngi bat haganiru habagani kejat benriu Israel kejat benriu Ephraim kawai na kejat Israel habakala le bakla ublay uwan ban sneng ban kren yaki hikmat ki jong ni utrai ubau blay jong abat jong pi kisat keleng kepertai ban pet yang abat ya pi ban udah tipru yang kerteng jong abat jong pi upu samki habangi lebha bat kumjuru usniu diau bat usniu si habangi ngile bakla o katno peu hajar sya kajing bha bat kajing isnei habau pet yau ko nubriu naga khat kajong bat hang ning yo i upet yau Ephraim bat wang langat ho hau langat ho hau ya ka anjonga hagi shipeu hajar ki hukum yaki lan yo kum ki ki ba khla pai menta habau yo i ya ka pop jong ka ne ka chat benriu sham la sho yaki sham la yu rot ya ka ne ka chat benriu Ephraim hanrei habau yo i ya ka pop ka jong ki uwan ukerpat yagi jing thau gi jong uyatai batu le pelong yaladi kummangi ki nong pop batu yathu yagi jing thang mensim ka jong habangi ngile yat laj nakaman ka jong blai wang langa tho hau yagi anjonga yagi shipau haja yaki len yo bagilong ki bakla ngawan menta ka janmit jong kani ka sngi kumusyakri ubaret jong ublay banya thu hapi yaga ka bangilale kum ki bangat yaga ni ka tin ka jong ublay ka ba ulat ho yagi ki bakra anring gisham bagi ni gisni ki bamenta kan banang kiu ke jing nang jing sat kan banang kiu ke jing sat science but technology ngiyo i bangilas dang ban nyo kla ya kani ka tin ka jong kalong syapang kani ka Bible bakoy ka bangakwa bangin ya pusan hagani ka janmet jong kani ka si hangne ka don ka thim ka jonga bat ka nongrim ka jonga ka balesi ka dawa palat ya ki jing syampang ki jonga bangan kren hapneng jong pi kadai ka subject kepada ki hajar kinong kren kila kren ya ka hanrei kamju blak kamju kut langi kren katno ru syapang jongka syapang ka Bible hagan ka janmit jong kani ka si halor kani ka nongrim ngadon sau teli ki ai namar mangadon saungut ki khon ngan kren ru yagi sau teli ki pang hagani ka benta ka bangala puli ka benta ka ban nengkong syapang unong tho wong nga la tho kabar yanu la tho wong nga la tho hau kabalai syapang ke ai la tho wong yaki ai ki bakrau nga la tho bat kabakhat do kumnongi peliang ya kena ketin ke jong play baruang yaka kilanyo bakalong kabakala kabanengkong syapang kena ketin ke jong play wei uni unong tho baranga bapuli ya kena kedekat ngasyam ya kena ketin gibong nga tho nga tho uang hang ni kani ka don kani ka Bible ka jonga ladangan keli phi mano bala tho ya ka ngam tip kumnu phin juba anrei hanga ka juba kalong nga tho uang
Ngato ngaplit ya ka habang ngaplit ya ka ni ka Bible ka jonga ngayo i baka kentup ya gin riu pun riu teli ki kitab pada banga persyangban puli ya ki commentary ngayo i bai ki santli ki kitab ki banengkong nado ke kitab Genesis hado Deuteronomy ngiong bau de Moses obat ho ya ka habang pait pat syakmat ngayo iyaw David ubalong unong to kam syakmat sisyu ngayo i bau de Solomon habang pait pat syaki prophet jong ka testament kabarim ngayo iyaw Mika ngayo iyaw Malaki ngayo iyaw Amos bat ki bakham crown nagi prophet ngayo iyaw Isaiah yaw Jeremiah bat yaw Ezekiel badang mapai pat syaka testament ka batmai ngayo yaw Matius yaw Markus yaw Lukas u Yohanes, u Paul, u Petrus, u Jacob, bat kiway de. Handray, habang teliap ya kani ka Bible, ngabu ka jingkeli haladi, manu batho ya ka. Way, unong tho ujong ka. Hato, kini gibriu gibangalajer kerteng, Moses, Joshua, Samuel, David, Solomon, Isaiah, Ezekiel, Jeremiah. Lani, Matius, Lukas, Yohanes, Markus, bat kiway de. Hato, kini mo, kita kinong tao, yakani ke kitab kabakraw. Hato gishim mo, ya ka buram haladi bakin ong banga ngade unong to barhabang pule bnya kajubab kalong em gine gi kitab ki bakraw kimdei gi jing tho jong uno ubriu anrai gide gi jing tho ki jong blai Gidei kijong ublay ubaim uway paway udak uday walatho daga shenriak di bameding gajong ublay kaway pagaway kekenten kalay kabalatho daw kulom ksier ujong ublay Markaway pagkaway kadekat bat kalanang kiday kikentin kibalami nagasentur bamjukot kajong ublay. Day nagatakadaw gabaw Apostol Paul uang bagijing to baro kiday gijing persat mensim gijong ublay. Oh ngamlaban len yaga jing shisha. Bau Moses, Solomon, David, Isaiah, Jeremiah, bat kiway. Hidai tangki atiar, kibau blay upendan kam, banto, ya kan ege jingto kabakuy, bat kabakentang. Matius, Markus, Lukas, Yohanes, Paul, bat kiway. Kidai tang di atiar kibau blay upendan kam ngamudur abang Moses ushim yau kulam udai blay ubapenki yagi kiti gijongu hagi tagi kitab kibakrau abau David ushim yaga duitara gajongu ban penmi yagi sam kibasdeu tenat ngamudur baka dega ketiga jong blay kaba penki ya kita giksai diu teraksir ban penmi ya gisur gibas jauh tenat jong gesam kelaman day bau Solomon urwai ya gijing ruai jingit
Lani Ukraine yagi tin jong ki riu krau bat ki jing start hage kitab Proverb hanrei hanga ngashim badai ublei ubalaya lam ya ka shentur ka jong Solomon ban kren yagi nigi kentin ki bakrau dei ublei ubala ot share yau thlik u jong ki ban tho yau wei po wei udak hagani gaktin kajong blay lading ipai para bangai be syaki kentin kijong unahum kibalong kong ulaile badu knur hato de unahum habang apai syauba habakuk habau tho syapang kajing jenjar bat kajing shitom jong gikushan lane abang apuli yang malaki ubatho syapang ka partai ka ba ing kumur nga barhem lane de mapai sa gijing tho kijong uyones ubayatu ya gijing I ka jong ublay lane ya gijing tho kijong upetros kabalong kaktin kum urangading ubarhem kababam du ya ginong shun kijong ublay hato kiday mo kiktin kijong ki atau gidei mo ketole kijungki hanga ngasyam para banget kalau kanu ke kitab kabangapai ngam syam ya ke jingkren ke jong Moses ngam syam ya ke jingkren ke jong Apostol Paul ngam syam ya ke jingkren ke jong Jeremiah lane ke jong Isaiah lane ke jong Ezekiel hanrei haman balapai haban banga puli ya kan negatin ke jong blai ngasyam bakum baka ong yanga kakren yanga puli yanga namarkam dai kaktin jong Gibril hanai gadai kaktin kajong ublay bom jukut ubang ngimla ban yoi ubak kraubor bat ubam juk kala kadai ke Bible kajong ublay bat habanga puli yaka ngam yo asngeu yaki kentin jong Gibril kijong ublay hanai ngayo asngeu yakaktin kajong uhi ngam yo asngeu yigiktin kijong David ngam yo asngeu yigiktin kijong Solomon hanrei ngayo asngeu yigiktin ublay ubakraubor para bangai bing pingilapan keli kumno pitip bau dei ublay ubatho yagani ka Bible ngam don kam ban pensisya yagani lading ngim don kam ban ya tai ban ya peninya badai ublay wala tho yaka hanrei nga ong yepi tangkani kajing itnat jong karukom thok kalong kham halor ya kiba Gibril kimla ban thok kata kadai gawai kajing yo I kijong Giriu sat ki philosopher jong ki Greek kum Socrates bat kiway leni unong tho poetry uba paunam jong ka partai William Shakespeare umlaban tho kumba tho yagini ki poetry ki badon hagaktin ka jong play ki poetry ba ki kentin ki ba ka Bible ki pendon kam ki long ki tin ki ba ubriu umpoi perkat ban pendon kam kumta ngayo I bagi don giktin giba ngi pendon kam ngi syam yaki tanga giktin ka jong blai om hagi wei pat ki kot jong kani ka perthai ngaong shushu bagi subject lane gi topic ki bala tho hagani giktin ka jong blai ngamla ban mudur ba ubriu jong kene ke perthai unpoi perkhat ban tho chapang kata ngam tharai bau briu un syam lani un yo ka jing syam phang ban tho chapang ka jing long blai lai hawe kam dei ka jing syam ka jong briu ngam tharai bau Moses un tip chapang kata andai namar bau dei u blai u batho dei na kata kadau ubri umlaban tho sapang kajing thau ya ka beneng bade kendeu Moses umyo I ya kata
kumne to tho bat kabyang thik kadai kajong blai ngawan hang ni para bangai bin om ban pensisha bala tho yaka dau blai ngadai kristan phiru phidai ki kristan kumba ngi phla bat kumta ngam don kamman wan ra yaki nia jong ki bom ngai ban jubab yaki ngi phla bangi dai ki kristan wana daga jing phla bat ki kam jong ki kim yahap hanrei nganget babaro nanginginget bagini gidei kaktin kajong blai bat uhasiar uang nga latho mdei hosaya hanrei udai ublai para bangai bi kamdon ka kitab Usalaman lani kamdon ka kitab Jeremia lani Isaya hanrei kini gilong tanggi atiar ke bau blai upendon kam ban tho ya gaktin bom jukut ke jongu kam dei ke jing tho jong ki riustat lani ke kentin jong ki philosopher kim dei ki dak jong ki riu krau hanrei habang apet ya gani ngayo i ya ka handwriting ke jong blai mdei ke dak jong no lani ke ti jong no re jong no briu kini kidei kidakti kijong blai lada dei briu batho kindon shibun kijing duna anrei nga challenge pi lada pin pulin ado Genesis hado jing pen pau lada pin lap ka wei ka jing duna ngan sakan tat ya kan ka tin ka jong blai lada dei manga batho pinsiam shibun gijing duna hang ni bar hang tai hanre abang apulibnya ya kan igaktin ka jong blai uway full stop uway comma omcham labu bakala hadu kata ngayo i ya kan igaktin ka jong blai para bangai bi kumta ngan pendem hikmat jong pi ka kitab jong ka bor ka bahalor bat ka tin jong sim ka beneng bat ka jong ka khendeu ngalawan khot ye gi jing triu start jong ka ni ka perthai ban ya tai bat ka ni ka tin ka jong blai ladang ila pliang bakadei ka jing tho ka jong blai ngidei ban pliang ru baro gi jing tho ki long gi ba shisha kawai na kabanga pentikna bakadei ka jing tho ka jong blai namar ka dei ka tin ka ba shisha omdon ka weiru ka bom shisha ya ka bala tho hang ni baro kidei ki jing shisha lani ka kitab lani ka tin ka jong blai kalong ka ba janai bat ka ba khoj bat ka ba shisha don mo ubanut man ong hang ni baka don ke jing duna ne ke jing bakla ha ke kitab lalu don kum kata siang pahaman ni kendu yang adalah wai ke ne ke jing isang kidon shibun kinong shunru ki jongka hanrei kimla ban pen pau ya ke jing duna ki jongka kama phalla kalong hapdeng kum kani ke kitab ka bangingidan hapdeng kum kani ke Bible ki bangidan ki donru katu katni ki balong kum sim Jehoiakim pikan mau sim Jehoiakim kai ke bajia habau Jeremia uong yau baruk tho ya kani ke jing thu lupa habau la tho ula let puli ya ka hikmat jong sim Jehoiakim barandau Jehoiakim mulios ngau ya kita ka kantin ula shim ya kita ka kitab ula tar bar ula pom ya ka da kata ka tari bat ka syaku ka ba ubat agiti ki jongu bat ubrat ya ka ha kading pada gini gisi ki ba mentaru ngio i ya ki Jehoiakim mdai ki briu ki banabar andai ki bangat ki baot tukri tukra ya gaktin ka jong blai phila banong banginam sniu tenat ya ki jing tho ki jong ka hanrei nga ong ya phi bau blai shim la tho ya ka Bible ru ban pen sniu tenat ya nga bat ya phi hanrei u tho ya ka ban pen shisha ya ka jing long ka jong nga bat jong phi langi sniu tenat ningim sniu tenat hanrei ngasham para bangai nakani ka kitab
ki po liu ki to kum kawa jong ka jingem ki degi tin ki bala kerku ki jong blai bat ki long ki ba shisha shwa bangan penkut ya kani ka benta ka ban nengkong tong ini phai menta sepang ka jing ik bat ka jing isnai ka jong blai ngamudur kat nu ka jing ik ka jong blai yanga bat ya phi baung ai hangi ya kani ka kitab ka baklang hatu mudur dan Bible kan dia ayu ingi gi Kristan laningin ngai hangno namar ka wei pa ka wei ka jingai ka wei pa ka wei ka jing hikai lapan song nong rim ya ka hagak tin ka jong blai mangai ngu yo blai ubau ai yangi yakum kane ka kitab sya yang aban ong sa kane ka wei haswa bangan poi sa ka benta ka baan lada kane ka dei ka tin ka jong blai kan long kumno yakitu kiba omsyam la puli ya ka hakani ka tiyo ngi pilaban ong kani ka tiyo nga lele la sibnai nga klempet uwe wong nga tim dei tang sibnai la sisnam ngam syempet hoi don na preng jongi gibom syam la puli ya ka ngira ye gi Bible gi jongi lani man la ka thliu ying ngi don ka Bible hanrei menta hangini gi si gi ba menta ngayoi bagi long tang gi ka kot ka bangi pen internet ye gi almari gi jongi ban peni bangi long gi Kristen kalau long tangkum ke showpiece ke bangyong hagi almari ki jongi nganong ye phi ya gini kentin ke bau blame keli yang ya phi ya kisni ke bakat do let's see sumudur mentan dala poi habneng ngin ye kendu yau Petrus baru Petrus se introduce une ude uta sumudur mentan andang ele rung habneng bandala poi habneng Petrus wong une ude Obedaya hikan mau ya nong Petrus baru Obedaya ru nong pipuli ya kitab jonga kumno bisnya ya ka barang tangin lengo hangno kata ke kitab Obedaya akan mau sisin hagawai na ke komiti balang kabangi along Chairman balang long yang absor ngini le kumno haga jinge dei bat kini ki briu ki bamjuan jinge seng ngini le kumno yeki ban ngile rai hang tangai jingmut ong lada kimwan le si lada ngi ai benta ti kinwan te kum tangin ai program no yeki nyo bat kum tangin la sedang ban bu shwa yeki na ki jinge seng mit po ying baru wei na kita ipara banget haga balang jongi unjuk poi menoro henry kalok ka jong kalong ka minat bat ka batip bhai ka tin ka jong play kumtan dala bu ya kata ka program how tau snam ulap diang syam la karnga ungan lek la kalai pi bat kata ka sermon ka ba ukren ru dei lok iba pentho yo ura ya ka Bible na ying ukliap ya ka kumne ukliap barandala poi kata ka ying ubu ya ka hajrong table barandala sedang ka jingeseng nga ong yo nong pulis dang ban pulis dang utaw nong pulis dang ru ulaying baru yo i bala khliap ya ka Bible open bed ya ka barandala pen bed ya ka ni ndala de duai ubu andala dei ka por kren sobam jule jingeseng soban long nong keren ulayeng ulawat siwat mlap hangno ka gospel Matius hagabakat dumban si ban keli na ilok bay katiang haiwan katu kanong rim angga pat itu teliu so don nuk sai besar
Baik tu teliu su. Oh, nong. Ki bamju pule para banget be. Ngamadur den lapoi habneng. Ngini kendu ye geriu krau ki jong belai. Batkin ong yengi ngadei ujeho syepat. Pikan mau yang ngimkan mau. Lada kali yang dia pi taya thu se ngadei wei. Kei ki bangala le mdan betiup. Kajinge kadai kata. Ka wei na ka klam kan ban bamdu ya ka balang ka jongi. Kam dei ka nongshun ka banaban. Hanrei dei ka jing bom tip ya ka tin ka jong play. Abu ya ka tin English kyong ka biblical illiteracy. Ka jing bom tip kani kani ko klam ka ba ma ba ka ba bam yang ba dia pi kum ki Kristan napo bat mingim siu thu ya ka khandiat pakhandiat balai bangi sya ya lambakla balai bangi apat balang balai bangi syok ngi amai kadau kani ka jing bom tip ya ka tin ka jong ulai kamde de kono kadau wat keno yo syaitan ong pliu syaitan changa bai pengkit ki karwayam tau puri bikin mau yo jisu pada bangebit habala penshoy yo udau syaitan jisu umchem le jubab daga jing start ke jongu hanre baro lai teli ki jing penshoy ujubab ya usyaitan naga kitab Deuteronomy kalanong kabakhan riu kapani ulong unong pule bikin mau habau Paul utho syau Timothy uwei na kita men besan samla jong kabalang Ephesus wong tat andangan wan to men minat ha kabapule ngasnyau si para bangebi abang ayoi ya ka jing duna ka jing tip ka jongi ya ka tin ka jong blay kum ki Kristan ni duna ka jing tip ngamudur ngantip chipi sene kumlo ngi gibalik school setai ngi don kam banyo live live marks menta padi setang live banyo pas mak syumudur andang ila klat nagani ka perthai andang ila poi habneng swaban rung sebreng Upetros uang dan kamban le entran test swa. Baka subject kakot kalong ke Bible. Kanungun nangiban yo life max. Hato pimudur. Nakan mau. Sisin pagi por ki bangarang long kumu profesor. Ngalik visit ke gawe ke balang dalapoy kata ke balang. Teman besan chairman nila ong yang pastor. Kanong hikai jong ke kelas junior hagi school penpa kelas junior kini kelas junior kita gi kena gi badang hapok shko snem kerta baru wong pastor long bapin penchim kelas mapi ngam lelai ngelai chim nang lapoy kata ke kelas junior ngakeli yaki ngak ong yaki namar bamdon kanong hikai ngam tip hangur pilapoy kum taha gani kesni nganam shim kelas hanrei ngan keli pi gi jingkeli Unu bala ban ai kini ki jingkeli ngadon kini ki sweet meat ki coklat ngan ai ta. Unu bala ban jubab kiru gile kemen. Bat kumta ngalak keli ke jingkeli. Ki don kumbak hasan kan riumut hakata ka kelas. Shenrang mat kentai. Ngalak keli uni ubasong hakmat do. Mano bala penpra ya ke kenro Jericho. Ta kada ki jingkeli. Mano. Ngong ta yeng mame mano ba penpra kenro Jericho. Entok ngau. Ndei mga. Tok tengia na ong. Bar to me menu papan prai ke kenro Jericho nya ba tok ta pastor nya pemprai. Tok wa. Rin balembat tenta barok khatsan ngut kiong. Ndei maki. Ndei mga. Anda lami ke jingeseng kepasnya tamula kadai anda lami jingeseng ngong itu teman besan teh kita kena junior teh ngatang cuong tangkum ta
Wang balai besar jiayu. Ngong ngakli ki menai ke jingkeli. Manu bapen pra ke kan roh Jericho ki ong bamdei makita. Tong pastor nganya tu happy. Bana pedeng kini ki kena ki bawan jingeseng ki tu ki bah ke kelas junior ki dei ki kena ki ba tips ni tam. Bala daki ong maki maki bapen pra ke ta kan roh pastor tem dei ki kai. Balai bin kena. Para mengai be kajing hiar haga jing tip kajongi ya kaktin kajong ublai ngiong bagaktin kajong ublai hatu mudur para mengai be mungkin mau hipor bangidang samlang impat ban mobile phone ngidang ye tho de city bani ya samla highway bagata ka city ngi puli sipiu sen tat 4 poi de ka wei pat kadai nam dei ngumta kadai am ngaru kumta hai wanam siu le ranye katam de kini gisi ke bamenta phi le video call barok shimet hagi por jong imdon video call ngi tho ke city bade kata ke city dagi benai ngi pule bat ki kentin ki bangi tho ru siu tenat ba ngak termen bagane ke city kan lap ya phi hap deng gamet ka bakot ka bakia hatu mudur kesamla jong pi ka pha city pi hatu phinom pule baro nangi de ki pheusen ngin pule ban ngida buru yi kita te bu file bha waro pen pach bha mau jat ma ting dau duk yang pun uin mun ada ya lat pun uin mengamudur para bangai be bagane ke Bible kadai ke city jing it ka jong blai ka ba pen pau ka ba open pau bau it yang ya pi ki jing thau ki jong ki ba la thau ha ka dur ka jong un snyau kumno ken ladang impuli ya ka sumudur ka samla ka tho city ngi lane ngi ki samla ngi tho city ka kan thai ngi khmi lan tiru ke juba bakan juba Teng lada slam ban jubam bagi ti por jongi ngi don be juwe pion nong le ai nong le bu city ro bagi ti por bating lada islam kemun ngi hapa yo pion kile kelima bale kam jubam to city hatu mudur ubleiro kumta upa yo Jesus Christ kum pion nu jongu unong lam ktin nu jongu yang apa dia pi baun pun bangin jubah ya kan ke jing it tap mensim ke jong play yang apa dia pi kan long kumno la dangin nginum jubah pra bangai bi lada ka dei ke jing tho ke jong play lada ka dei ka tin ke jong play pule ya ka lam kun tam dala poi habneng phinomi thu I thau rei giru khoi ki jong play Pinomi tu weiru nagiru khoi ki jong blai kabar kabanta nakabanta jongno la tho ya kane ka Bible wang Hosea haga kitab Hosea blai wang nga la tho hau sham la tho ya ka nakabanta Moses sham la tho ya ka nakabanta David Siam na tho ya ka nakabantao Solomon Hanrayu tho ya ka nakabanta jonga ba jongpi siam na tho ya ka nakabantao Petrus nakabantao Yohanes nakabantao Matias lani nakabanta ka jong Paul utho ya ka kadai nakabanta jonge wong ngala tho hau tang nakabanta u Ephraim hanrei nakabanta jongi ki bommi ya gani tin ka jong blai ki ong adun wei para bangai wong nga pastor ngin le kumno phi gani ka testament ka barim ta kidai ka jong ki jiu ba ngin le yu ya ka iwei kan thei yong
habang kli beli phim tammo ai kli jong phi gyong pastor ka tu tala tho na menta ka korin ta mdei na ka menta jong ni ka tu te na ka menta ka Ephesus mat kumta ter ki ong hatu kadai mo tang na ka menta kita hatu kadai tang na ka menta ki Korin hatu kadai tang na ka menta ki Ephesus hatu kadai tang na kabanta u Israel ublay utho om na kabanta kini hanray na kabanta ki jing thao ki jong u ki ba lu thao hagadur bat kaburam ka jong u hi syam la tho yaka na kabanta ki marat jong ka na kaprathai hanray utho na kabanta ki jing thao ki ba kordor ki jong u ki ba ngangap mangabat mapi habang puli ngasyam Amsyam la tho yagani shiki Ephesus dani amsyam la tho yagani shiki nong Corinth amsyam la tho yagani shiki nong Rome amsyam la tho yagani nakabanta ki Greek nitang nakabanta ki Jew nitang nakabanta ki Gentile hanray la tho yaka nakabanta uway po way ujing thao ujong ublay amsyam la tho yaka tang nakabanta kabalang sutnga lani kabalang juay hanray nakabanta kabalang danday ru kumju nagamanta ka presbytery hang niru kumju umta para bangebi ngidon kam ban siu thu bakane ka tin ka jong blei kam dei ka nong wei hanrei la tho yaka nagabanta jonga bat jong phi kabanta ka balai khna manom slam la tho shaphang kai Padhang ni ublay wong langat tho hau yagi ki bakrau la tho tang shapang ki bakrau kabamut kabadon kam msyam la tho ka wairu kabam don kam wei kristan klianga pastor borok kani ka tin ka jong blay ka long kabadon kam wong ngong hoi tuangan le ayu ya kani ka baong utau la pan khayo ta la pan khayo ta la pan khayo ta ngatrai la da pim pule kitab jingking pilap be ikum kita teng jai pede ruban pule ya ka hanrei ki don lagi jong ki jingmut ki jongka para bangai bi don ka weiru ya ka ba la tho ya ka bam don kam hanrei la tho yaki ki bakrau bat ka badon kam ngam don kam man batai ya phi pule hi ki balik school la pidon kam ya ka physics pule ka tin ka jong blai pidon kam ya ka chemistry pule ka tin ka jong blai la pidon kam ya ka botany pule ka tin ka jong blai blai ngaung kumta hi hashwa ba ka ki scientist ki jing start science kintip bakani ka perthai ka long ka bapelun ujo pula tho lupa ka kitab jo kalanong ka ba live hung riu ka khot ka ba nyo wala tho lupa baka dai ka bapelun par ki wei pat ki kot niam jong ni ka perthai ki ong ba ya ka perthai la ba ya ka da ki south li gi hati hande pitip ka bible ka ong kumno ladang yang puli ka kitab ujo kalanong ka ba hung riu ka khot ka ba nyo ublay wang ba uwa ya ka perthai hap ha ki how the earth is suspended in empty space shwa ba ki scientist kin lap ya kata dei na ta ka daw ngam kay ka ba pidon kam hang ni pincham ya ka la pin puli shapang ki sentiu let's say geology botany ki wei puli shapang ta utiu lili jong kasran ladapin puli shapang ka astronomy shapang ki klor ki metneng puli yau tau klor ka Bethlehem prabangebi dei na ta ka daw ngong syam la tho tang na ka banta ki ba bamnang bamsat hanrei na ka banta ki ba syam phang tam jong ka ni ka perthai ro la tho yaka nagabanta tho yaki ki bakra akan mau yo wei briu uyathu khana chapang sakhayas
Baruang ban daw sakayas ukiw halor jong ding. Ukiw halor jong ding, but about Jisu ukhat yu sakayas hiar nang to. Uhiar na lor ding. Namar haga jingkerki katalut kane gakpo baro wang. Talut ikpo sakayas waro na daw jan uhiar no ding. Wanalami jingeseng kiton gibriu gyong hangnu pinlap haga jingtho kata. Maruang uping ladakin tok saya kita kamut ke Bible ngin hapkit daw ko. Kay kabang amot banong la tok tangi gay gi bakraw. Ngong bala tok gay gi bakraw. Namar. Yo I hang ne bau blay utho syapang ukun ujong. Padom don syu ka history ka bakraw hagani ka pertai ka palat ya ka history ka jong try jongi Jesus Christ ubat pan pau ya ka jingit ka jongu ban sa narna halor jong ulum Calvary halor jong ka dingpna atau pinang kwasyu ya ka bakraw palat ya kata kam don syu Yohanes wong don syu ka jingit palat ya kani bau wei unsyayap nakabenta uwei pat kabakhaddu kabenta kabakhaddu kumnu kani kaperthai ka ong bat kapdiang ya kani katin ka jongblai hagani ka kitab ka jong Hosea ublai ujau umat ya ki Efraim wonga tho hau ya ki bakrau ban banu ne unyau bagini ki jingtho ki jonga ki long ki bakhala khala kamut nong wei kabang ngim siu thu lene kalong ke ai kabang ngim la ban priang badu Efraim kabau blei utho ya gini ki kentin Efraim wang bagini ki kentin ki long ki bakhala bagini ki sni ki bamentar ngi syam ya shibun wat ki banget ki jongi ngin yau ya kentin ke jong blei bagalong tabamla ban priang Wei wong yang pastor ngam sula pi ban ngai bau Jona kadokha kan ngut yu hadu lais ni bat udang im wong wong le kumnu pastor pim batai kumnu tengam la batai ap andang alapoi habneng ngan sekeli no Jona Tuong yang la dau poi satu jok padu Jona le kumnu tengah ong sekeli mame ndala poi du jok lah beneng ngan kelima nga hadu jok sekelima me kidon sibu dan ru gibawan bergibawang yang ba pastor ngamla ban singuthu dan ngamla ban priang bau blei upen ya klat ya keduriau ka basau bat ki khon Israel ki yai langba jongka ngong balai Wong em habang pule pleng ketu kejaka ke bakia ki Israel ko ka dentang hadu khosi wong hoat ka basisha ngong kadai kata ka bameong tanri ngangej pakadai ka kamba ka jong blei kalong kumnu ki sipai jong Faro ki yap bat ki ngam jelop ha ka ka batang hadu khosi para bengebi kamdon kabakhala hagaktin ka jongblay namar kadai kaktin kabasisha at kumtala da kadai kaktin kabala tho ublay labada dai kaktin kabala tho nakabenta jongpe malada kadai kaktin kabakraw ngin pdiang yaka bat ngin puleru yaka Belum kerku yang abat ya pi lang bagi ni ki kubor ki balengkot nakabenta keburam jongo amen